Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka kinhon ni lekai jong ka Evergreen FC na ka East Khasi Hills District. Kalayo ban Korea ka jingjob batra ya ka nam lado ha ka Lympung ni lekai football ya ka balatip kum ka open to all knockout football tournament arhaja apusan arhajar apunriu ya ka bala penlong da ka New Nongston Sports Social and Cultural Club. Katay ka nam tam bat ka nam lado jong ka Evergreen FC kaday hadin baklala ban penlim no. The Ligo Lashi ya ka Maujai FC ha ka jing lekai final persya ka balalong ha ka sngi balang jong katayo hamadan New Nongston. Ha ka ni ka sngi ya ka nam man of the match layo ban khur the uming suting na ka Evergreen FC. Shu ha ka ni ka sngi uba Asrali Rashir UMDC ka Motion Road ha ka jo kapor kumu sordar ka shnong New Nongston ulalong kumu kongsan. Haga jendan lang ru kiriyo rangba kidikot ka NNSS bat CC bat kiwi kiba layo bansam ya ka khusnam. Haga ne kasngi ka Evergreen FC kum ka lado klala ban ra ru ya ka song Pisa ka baar lak tingka ki medal haringkat ka trophy. Kat ba ka Maujai FC kum ka nam rem kalayo ban ra ya ka song Pisa ka ba shilak tingka haringkat ki medal bat trophy. Rewet football. Wanda Runa Shipau Madan. Kenang berpenyai dan muskan yang kena jingle kai. Kara Pisa sa jingembau. Ada jingem jompe. Madai tang kena jingle kai ke batap bakador. Kena jingle kai ke bekam napa. Ilek kai. Ya kai lek. Sebenarnya thon dai mayak. Kenang berpenyai World Cup. Nre ada pikot pangkat ne inget ba kabala ka singi jopi kan sa duna kayo kakot hadet ba piladon kun don kti don kseu don What was your name? One. Ini podium le. Siang lah boleh nggak? Nih, kita sabi dia. Ah, siang. Kelas berapa?